Kani gadega pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ban penmi pisana ke benta ban perlong ya ke Skul Annual Day. Hak arpo pratrek mentau benai naiweng jong ke Skul Tiny Tots Eastville School. Kabaran hak senong lom ya blot nong tema shilong. Hak khandai trek mentau naiweng kinong penya jong ni ke Skul kila perlong ya ke yo peninam bat ke jing ya dia thiet ya ke jing drodor bat ke jing Shna babunjan. Ki bal Shna daki kiti daki Khynnah ki bapulehi hak ni ke Skul. Hak ni ke sngi la banyo i ya ki sap ki phong jong ki Khynnah. Hak ki kam drodor bat ki kam Shna Tiar daki kiti. Hak baki lapan pau leng baki dor ki beladro ki babon jan ki badan ru laki jong ki jing mon kumjo ki tiar ki tar ki blasna hak ki babon ki rukom badan ru ki blasna kat kom ke jing batai jong ka bo jing start science ki badan jing mon nak bentau ben reu hak ki kam ki jam jong u ki ba man nakasni Nalor ki jing dro ya ki dor per ki tiar ki blasna ki kiti hak ni ka sngila pelong ru ya ki jing ye de ya ki jing bam ki babunjan hak bala wani sementa da ki riu pat ba bat kumjo ki kimi ki pa jong ki Khynnah ki ba puli hak ni ka Skul $100